Ke India kadoni kalat bamnong ka pedeng jong ka kot ka khia ha ka perthai ong menteri rang ba do kari Narendra Modi. Ka draft digital personal data protection rules kapun KHUBOR ikinong song daki hok bathamai ong menteri ka sarkar pedeng o Ashwini Vaishnaw. Menteri rang ba do kari Narendra Modi un sapli pat ba ya kalenti rel bathamai jong ka Jammu Railway Division na lor kiwi project. Menteri ka sarkar pedeng o Arjun Ram Meghwal la panchai halor ka consumer protection reforms. Ki jhach jong ka France kan sawan jengo e ka kochi ban scam ya ka jinge dei ha pedeng ka India ba ka France ha ka liang ki kam duriao.